Kubor nakaslem jong unong san hima. Ka jinghyar dor palat ki marrap khamtam ukubi kala penlong ye ki babun ki nong rap ban mat e ka jingdo nong ka bakraw bad hakikat tu kat ne ki jaka la sakhiru baki don ki nong rap ki balashu ia la ni shu bret no e ki marrap namar ka jing bom don ka jingyo nong shu bandi ha ka bayade bat kani UMDC ka sora constituency ubalong ru u general secretary ka United Democratic Party uba Tito Starwell Khan habaya kerenci kinong to kubor ha ka apu sautrek ubnai naitung arhaja apun rio ula pashat ye ki katukat ye ki jing ai jing bud bat ki sin jam ban weng ye ki jing kinong rep uba titos haba penpal ke jing snokia ya ka ne ka benta ula kedo ye ki benta badai nagasor ka jilla bat na ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pentrei kam ban weng ye ki jing kinong rep shu ula kedo baga sorkar jilla Kadon lupa ya ke Meghalaya State Agricultural Produce and Livestock Marketing Promotion and Facilitation Act Arhajar Apho Kabalathau Banyada Bat Ban Kentiu ya ke Bahal Kamiat Jong ki Nongrap Bakentup ya ki Nongri Jingri Lingba ki Market Committee Ula ong ba ka committee kan kentup ya chairman secretary bat ki dekhot ki bami khmat ya ki Nongrap bat ka kamram jongka kalong ban pet bat ban penya ya ki yo marrap ban pet ya ka dor kamur bat ban pentikna baki nong rep kin yo ya kador ka bahok ula pensyairu bahapo kate ka ak ka don ru ka benta ban pentre kam ya ka minimum support price na ka benta ki marrep ha ka jo ka por ula ka doru ya ka benta jong ka Khasi Hills Autonomous District Council da ka baong ba ka council ka don ya ka Khasi Hills Autonomous District Establishment Management and Control of Markets Regulation Shahjar Khandai Spa Nyop Khandai Kabalapan kanla lingba ka Second Amendment Regulation Arhajar Apuway badlapan tray kamru da ka Market Rules Arhajar Apusaw uloong bagate ka amendment ka aibor ka Khasi Hills Autonomous District Council bantaw ya ki Market Committee haki yo ki bahab hapo ka jing pet jong ka council kata bante lakam ya ka jing ot kilo bat ka jing khnyot dor Ula banjur baka sorkar jela bat ka KHADC ki de bane trailang bat ban pentri kam ni ki an ki badon lupa Kenang banyada ya ki nong rap bat ban pentikna bakin yo ya kador ka bahok na kabenta ki mar rap ki jongki Thì nakalian ka jonga simet pakumjuru parti ngidon ka jing sukya hak bede bat ka jing UI ka jungi ka jing ja ki si bede bat ki marap ki jungi ki brio ki jungi ya ka ba ili lamba ki kubor bat social media pakumdo bat ki nong rap jungi ki na ham panchu bread ya ki marap ki jungi kam tam yu kubi ka jor bat ki be te hatin ba ngalai i tu ka kubor na kalian tu nga pampaw ki sukya but kalapan perkhat yang ka ikalenti lan ka ikal solution ka ba ngihaban le te na kalian tu nga don tang ko we ka ba ngakwa ban ai jingmut ya ka sarkar kamtam hukum juru ya ka district council abere ba ka sarkar ngimdei ban klet ba ka sarkar kala pas ya ka we ka at ka baki ong ka Meghalaya State Agricultural Produce and Livestock Marketing Promotion and Facilitation Act 2020 ka kani ka at ka jing thmu jong kani ka an kalong kumno ban yada yaki nograp ki jongi kumno ban kentiu yaki marrap ki jongi lagalong ki marrap lagalong ki kamri jingri kamut ka sarkar kala dep snai kani ka an te ka ka jing mut ka jonga ka bangan ong kalong ba pentre kam kani ka an namar habang snai ki an kimde ban shu sakut tang haki almari jongki department ki paper ringi di ban pentre kam ka ngala shupet katu ka ni ki benta ki badon ha kani ka an ka bangayu iba ka role jong ka sarkar lengba ka department jong ka agriculture kadon ka benta ka bakraw ba agwe de ba kinong ka we ne ki kendon ka baladon ha kani ka an kata kale ha ka chapter 4 jong kani ka an ba lengba kani ka an la aibor bakandon kata ka market committee habahakani ka market committee la kentup nado chairman secretary
nang ta ki member ki baper ki badairu nagaliang jong ki nongrap bakin don lang hakani ka komiti bat ka kamram jong kani ka komiti ka longban kumno ban falistit lani ban peniat ban pek haki yo ki bedai bat ki marap mariang bakumno bakin pek ya ka dor kamur kabat hakani ka aku la mention la kedau baka sarkar kadon ya ka benta kumno ban don ya kanika kebangiong ka minimum support price okay. Kadi ban don ka dor kabamut baka sarkar kadon ya ka bor ban fix ya ka dor jong ki marel tena ta kadau lengkot kalong ba ya mentahi ngasungo baka sarkar lembah ka department jong ka agriculture kalong badai ban form no ya kini ka market committee but kini ki market committee ki la ban form haki district haki market ki bafair kanang ba kumno ba lang ba kani ka market committee kanang ban yo ban pet ban yada ya kinong rep kijungi te ngasungo hi ka kamram ka bakongsan kalong ba nagaliang jo ka sarkar kalong ba ide ban form kani ka market committee ba kumjuru nagaliang jo ka district council nilayo ya kani ka amendment kabedai bat ka market act ka bangidon bat lembah kani ka market act ru la ai bor ka district council bakin form iki market committee kamtam haki yo ki bahap hapo ka bor ka jingpet jong ka district council bat lembah kini ki market committee kamut ngidon ya ka bor kamtam ha ka bedai bat ka tukai odd kilo kamtam ha ka bedai bat ka jingknyot ya ki marrep baka dor kamur kupju kabamut balang ba ka district council bat ka sarkar jala ki bandon ka jingadei ka bacan ba namar ba kiyo berobor ki ha apo ka jikpet jong ka district council lengba ka district council kamut lengba ki hima ki sima lengba kum ka yodo ka ha ka hima melim kabamut indirectly kamut ki don apo ka jikpet jong ka district council ti ka sarkar pat ka don la ka jong ka rule lengba ka ni ka ak ka bakila shna kila pas ka sna marjal ho ba gidon ni kini market committee tika ba dan kam menta kongsan ni galong na kwa ban bu jingkeli la ka sarkar kala form em ya kini ka market committee kata di ke jingso na kumno ban yarap ti kumanga omen ne ya kiyo la control la ham apo ka district council kabut ka district council ka don ni ka rule lengba kani ka ak ka bangiladon lengba ki market committee ki bagi dewan form nang bakumno bangin pet ban check ika taka jingwan jong ki chur ki banaba